Kadon kasur kabas ngau ik kaba jai kaba wan pasiaw haki tendong skor jongi kabaong ngalong ubri ubaba ngam cupun mong ikiway nga imba nga lebha hatu kampat biang mo yanga ngam don kamban lejing seng ngan shu imba kala biang kalong ke kabas ngau dei bat kabas ngau syong nia hatu kata-kata Henry lada piai pensngau bat piai putin ya kabakum kani ka jinget sia hadu kabakut kani kan sa penkut ya ka tenrai jinglong kristan ke jongi bat ya ka jingmot jong ka jinglong kristan bat ya ka jingedai shimet ke jongi baru blay lengba kani ka video ngakwa yangi banginya puson syapang kani ka topik ka baong ngam don kamban lejing seng shu imba kalabiang perlu ngapri sobhaya pihak kan ka channel ke jongi ban ngis ngau tenat ban yat hulem hakmat jong pi way lengba kan ka lat rensan social media syapang ki jing shisha ka jinglong bekerja mensem ka jing kristan jongi tung nya phai ki telong jong ka jing sot ho bakla hang ni ka jinglong kristan kamot bangin bitgin biang na dong syadong kamot bangin ombak lasyu kamut tang bangin shu imba pi ki wei ki bomlong kristan ru kilaban le kini ke baro but yo le si ki khamla makite ban imba ban yangi ka khubor jong ka gospel kaya lap yangi bat ka ong yangi ba tang ban shu imba kampat biang yangi tang ban shu imba kampat biang yangi henrei ka gospel kaya tho yangi bat ka pen kendu yangi wei ba dalele ngi ngimla ban pen im dalade ngi haban wat yo play ngi haban wan show play ublay ubala ban le kini ke barobat ka tin ke jo ublay ka ya tho shai isayan reu sau de khot ka ban reu ko ong ki hok jongi baro ki long kum ka jan ka ba bit ngit rom lai shipeu ko ong omdon uba hok omdon wat weiru kane ka jingsot ho kanya lambak layangi ya ka jingya dai jongi bat ublay lane ya ka relationship ka jongi bat kata ka moral behavior lane ka rukom jongi ki breu para breu pila ban imba pila ban long ki basbun pila banlong ki ba jensur mensem ki ba yara pi ki ba duk ki ba le shibun ki kamba bha henrei haba phim juwat yu blai kata kam dei ka jing kristan ka dei tangka akor burom breu bat dei hang ne ken bu polu ong ladang ala ban le kini ki baro penban ladang amdon ke jing ngala jialong tangkum kata ka wiang renong ka basawa lane kum ka syakuriau bariu syau menta ka bas ngosir kei kalong ningkong ide tang ijing so thu baret iba penbak lai jing bud jing berkat jongi henry ladang i pengam ban ngie ai mensem ya kane kansa stang ban penskam ban justify ya kane ka jing berkat ba pleng kane ka long ka badai tang ban shu imba kala biang omdan kam ban lejing seng omdan kam ban lejing seng lang tang ban shu imba kala biang badai hang ne ken ba pisas dang ban ong mentoy ayu ban lejing seng haying manete dap tang kiri warsap Kito ki batu, kito ki baduai jalan, ban ka jing te uto u akriu blay, kato ka akriu blay, ani katu ka baklim, ani katu ka bakumne ka bakum tai. Pila ban jerlut, pila ban pensyong nong rim, hakine lada pi ailat ya ka bakum kane ka jing berkat. Bat nomor kata habakum ta pin ong, kan kambha bang naile jing sengre, ngala ban mane ban syakriya ublay halaying. Ngam don kam ban lejing seng ngam don kam ban lejak lang bar itu ladang lejing seng kapen pop ban yang nomor ngalej bisyari kato wat pun sen ni pen scam halade da ka bang yong ni kam hok mangi ban ye kitu ki ba lejing seng kam hok manga uba shushong be haying ban ye kitu ki ba lejing seng ani ki jing skau dai henrei suki pasuki ladang ye le kumni kabal ma bat ka bas ngosi kalong kijing duai jong pi kijing duai jong ningkong kisang banduna suki pasuki thai ban pule tin kijung blai fe bat uba kamil de
kabakam yalade bangila ban mane ublay shimet penban bunsen hakajing bernya jong kane ka ai baro ka bun bernya yangi niklat no ka ai kane ka de tang kata ka rukom ka jinget ka bom donong rem ka bom kwa ban sha kan tho ka bom kwa bakiwe kin pen betlam ka jinget ka bom san hai ro mano ban san la da shushong khop hakandong wat haka Bible ki banget lani ki kon ublay kim jukwa banyad marway ki yaslok lang ki let haki jing ya syam lang gejong ki jing ya seng lang gejong ki kabalang kabaningkong kam ju ya kendut tengkat lani kam ju kut tang hakaba mane shimet halaying jin lada kalekum ta kan jindala yap syobangan sedang ki imru Henry hapdeng kini ki jingsha le ben ki jongki kini ki kristan ki beningkong ki ID lot yala de hapdeng kini ki baro bat hapdeng ki jingsha penshitom ben ki jingsha knyot ben sha penya ben bat kumne bat kumtai penban man la kapor ki lej banya penlong ya ka jinga senglang ki jongki banya manilang banya ai jinghikai iwe pat banya ro ban pendan buromi ublay namar kata kan ka jing perkhat ba ngam don kami ka jing senglang kadai tang ka daw bangin tap miao yala ka jing jai tu ko jongi dain kadai tang ka daw bangi kertep no ya kata ka jing jai tu jongi da ka bangi ai daw da kum tai ni ai daw da kum tai ban kertep ya ka jing thaj ko jongi ban ra ya la ki jong ki jat ban le chi mane kadai tang ka daw bangi snus aj baladi using kle ba de ka jing thia jongi kum ban ong a blay jin la da ka long ka mon jong me ngan shu thia hang ne ka jing thia ngan shu kup ya kan nap ban ngan mane ya menang ne ngam don kam ma dapan ki jat jonga ban le hayeng mane oh hatu kampat biang mo blay kum kitab hi ka jing shisha ka long ublay shimla bu ya ka balang bakan yang marway bat bakan long marway ka balang ka long ka met bat ngi long ki tu khot ki ba punlong ya ka balang kamut ka jingtei lani ka building balatei da ki preo kadai ka met kadai ka shlam sandur ya ka jinglong mensim kadai ka family ka ying ka sam ha ka ba ki khun ublay ki yo ya ka lat ban ya so lang ban mani blay menta kli pi yala de da ka donot baro daka donut ka ba shisha baro kli ala de kini jingkli la da phi e chi shai ublay balai phi kyar ban le ya senglang bat ki khon ba e ki jong o hatu pisngo hok hatu kat no ban ong ngam ko ban le ya kersum lang bat ki to ki ba pop phi wat ne ami ublay ne phi wat tang ya ka jings a ka jing thia jong phi PM shishan em ka jing em ka ba ru blay ha ka ba pau ne ha ka ba ri meno ka dei ka sin ka ba kadu ba pidawat shisha yu blay perkat ini jingkli lada baro ki para banget kin long kumba long ma phi bat kin ong kumba ong ma phi hatu ka balang kan emmo lada baro kin ong dan kam ban lejing senglang shumane shu imba mani blay marwe la biang hatu ka balang kan em kanom laban kabalang kam days setia kata kabangi hap ban shim attendance amdan kam banda shim attendance lada piwan kam judeiro ka rutin ba andala day ka por ngin shulet kam deiro ka rukom na ni ka tradition ha ka baki kun kristan ki day ban le kapalang kadai ka met ukres ha ka ba mangi ni long ki dikot jongka baladang don shisha kata ka mensim ban pen ya ka ni ka met ukres hang ni ka slai jong ni ka perthai de manga ban ba phi ki banyak kit ya tenrong lem ya ka lingkor ka jumu try namar ka balang ka de kata ka jingyalang ki banget ban mane ya ublay uba ka de kata ha ka ba maphi ban manga ni penbet ni penwandur yala ka jong ka jing bak jaman sem ka jongi bat ka de kata ka bangi san ha ka jing suk jai ka do henrei ni ya kit ya balang ya ka khia ka shon para banget sabishar bhaya lade lada ka ne ka jing perkhat kala ngam hapi
ka ka ba jia phi ka ba ning kong kolong phin sarong mat phin ong ka ba dei te ka ba ngale manga ka ba dei ka ba le manga ngau sarong ya le de but haba ka wan ka mesim ngau sarong phin ya sa san bat ki we ro da ka ba ong ki we kim la ban pen be janga ka ka ba nganga ong ka long ka ba dei be batik ini ki buat ki boman utrap yangi utor yangi ba ka jinglong mensim ka jongi kan hiar dor suki pesuki kumbadan ka tin ka baong kading kanom laban kelang ladapin tang tang ui uding telau henrei kan rehem haba tang shibun yaki nomar kata tungin puson banshu imba marwei hatu ka biang kampat biang bat kan om biang hiru lanu ka jinglong kristan kam dei tang ban shu imba henre ban bot yaki denjat u Jesu lada u Petros unut banyaj halor ke duriau hapedeng ki jingki palo ke duriau hatu balai mangaban mapi ngithaj ban lechi ying mane lada u Paul lada ki senran u Jesu ki sya ya ka shit ka kriat ki sya ya ki jing patling ki sya ya ka bendi ki sya ya ki jing penshitom wat ya ka jing penyap batrim ngade u banga kop sarong ya lade bat lada u Jesu ong long ka mon jong me ko pa ngade u bangan ong ablay long ka mon jonga omdan ka free ticket nam ta jong phi bat jonga bangin na chibeneng da ka basuk ka tinju blay ko ong tu psut lengba ya ka khrdop ka bakhim na ba ka ba kluit ka khrdop ka ba jalan ru ka lenti ka ba lam sha ka ban jot bun ru ki ba ya psut na kata henrei a ka bakhim kata ka khrdop a ka ba widro kata ka lenti ka ba lam sha ka ban im a kilong khndiar ru ki ba sham ya kata Matius kena ke banyo ke dekat ke bakat lai bakat sao. Hebrew shipeu arpusan kong wat ai bangin no ia ka jingmelin banya senglang kumbadon kido kibale. Wat ai bangin no ia ka jingmelin banya senglang ong ka ketin ke jong ublay ka ai mensim yangi ka kentu yangi bangin om no ia ka jingya senglang kumta ko ki para banget wat ai bakani ka jing perkat bakla kanrung haki donut haki jing mut jing perkat jong pi chu perkat tang ya ki jing ku ki bakat no ublay ula le nab ta jong pi ula ai happy pi don ban la ban su kuliang ya ki om don wat ka spa ka hajar ka lak ka putir jong ka perthai ka bala ban su kuliang ya ki jing le ha ki jong ublay ba ula le ya pi ba denga namar kata hatu ka ka bangin su kuliang ya kini ki jing le bahak jong ublay kadai tang ka jing so ngu jong i ublay bangi pen ko ngu ya la de ban keu she ying mane ban shakri ublay kadai ka jing so ngu jong i ublay bangin ya ket ya tenrong lem ya ki kam ki balang bat kadai ka jing so ngu ka akor ka buram ka jongi bangin om shong thia thai halaki jong ki ying ki sam halaki jong ki jing thia bas a ki jongi henre ban ong kum ong utabit ngalak kemen habaki ong hanga jang in ya let shak ying utrai sam shispar puar way namar kata ka jing khot nam ta jongi ki perlok ka jing let jing ya senglang kalong ka kordor hadu kata-kata bangi shimet ngin ong halade hakmat ublay ablay tang ini ijing seukliang jonga hoj impat kodor ruem badian nujor bat kijing kerku jong me penban banyak ba piong bangan chutia thai haying ngan chumane ublay haying snobha mi nalaka jong ka ying shim ya ka senjam ka baning kong jong pi ban lech ying mane ban mane ublay tip kani ka way mamanga bad mapi paro ngilong kinong pop hakmat ublay namar katangim don hok ruem bangin bishar ki way ban ong kito ki bawan jing seng kilong kum ne bat kum tay na nga ubaning kong ngalong ba pop tam na pedeng kito ki bawan jing seng u Jesu klem ya ro yau tu parisi uba dwai jam ha temple ban ong banga ngalong uba hok om kum kini ki bom hok
kum uni unong krong henry uyaro yu tau nong krong ubayang nashabar ka jingkhang jong ka temple nut watang ban khmet ya lagi jong ki khmat henry uyai thap ya la ka shadam kaba uda ong ablay tu isn e yang uba pop de une mo jisu unyokor ublay ukhot yang apa dia pi namar bangilong ki babet ki babiang bat ki bahok henry ukhot yang apa dia pi namar bangilong ki bapop namar uta ubapang de uta ubadan kami ki jingpan kia lada ka donut ke jongi kapang henry lada ngimtre bandai hak maju ublay bangin yo ka ta jingpan kia ka ngipan hak jing jongi ngipan hidalade yalade ya ka jingtem ku jong ublay namar kata ka jingkhot yang i hak ni ka por ka bamenta tungin man thaj ban shakri ublay ban shakri lang ublay hak jing seng lang namar ka dei ka ne ka lat ka bangi shibantangi pan pawe ka jing sngongu ku jong ublay bat ka ba kordor tam kalong ba ka dei ka neken kata ka rensan kata ka shlem ha ka ba ka jinglong ba ka jaman sem jongi kasan habdeng kini ki baro ki bangi syam ha ka jim ku jongi ublay un kur khuyengi leng ba jong kini ki sembo jing perkhat ha ka ne ka klip mat ka ba menta nak menta ka burong ublay amen.